Wat jin shapoh Nongkyndong, shapoh Ïohphier. Em, u khana ïa nga wa shane shapoh rural constituency lane ka constituency Nongkyndong. Un ïatheh ka poisa. To nam to ana ngam. To ai. Ai te sa u ku kita biru. Ïeng sha sor. Nga naduh sdang u kan campaign ni ar bnai. Tang lut 65,000 tyngka. 65,000 lut i bai pynïang malu mala. Ki bai ki manifesto, ki personal appeal. Wa kawi ka kari, kali NCD. Kari ka wa man i thaw lai ni. Kari pynïoh wa i kam wa da kre ha. San snem. Ki kam naduh ki surok, kumba kumbi, ki indoor outdoor stadium, ki conference hall, ki auditorium, ki street lights, kiba install ïa ka smart city scheme yong Narendra Modi. Waroh maximum ki scheme kiwa direct ka u BJP. 10 snem em, jop ka u MLA na ka NCP. Miu de waroh scheme de wa. To ka party wa em hapoh ka liang pyrshah. Te mynta ka kam ki meeting pynmana si waroh ki join noh sha BJP. Mynta ïoh ïa ka ideology ïa ka rukom kre kam yong u Narendra Modi wa ka BJP. Te ar hajar phra join noh shapoh BJP. Ka BJP to ka party ka jingïalap yong u Narendra Modi. Ka i maximum ki scheme, wa maximum barabor wan ki central ida. Wa to maya ki i ka North East, North Eastern state na, to ka Nagaland, Mizoram, Assam. Peit ka development. Ha ki, te, chini te ngam tip ba ka rukom. Ha ki skhet. Te haduh katni ka donation kawa ïoh ha kti yong ka bei khun yong nga ka Poli. Haduh ni sngi poi ka 10 lak tam ka wei wat ïa. Wa duh le hapoh ka envelope tam 50 tyngka. Ni kam te ko ka election. Tang 65,000 ruh da. Haduh 10 lak dang ñiaw Poli haduh ni ni miet. Wan i ki envelope, pur chithi, ba phi la ïarap kata, ba phi la ïarap kata. Ha ka dang por wa ki em 50 tyngka, em 1000, em 5000, em ki seng bhalang mo pher, mo pher. Ki ïa contribute para ki, em ki 20,000, em ki. Hei te rukom i ïa election sita. Ni te dang mana dep jop, hap kre hok. Hap baroh hap pynphyrnai ïa constituency. Te lada lai phi poh constituency nga ïoh phi. Ki i ki scheme ïoh ni. Wa, hei por wa em kan scheme i, em i waroh scheme. Bun ki scheme sahkut. Wa ki naduh ki kro khynnah ïa ka Madan Football Stadium. Ka indoor ko cha leit ko cha bar ïoh. Ko maya i paidbah ka jop chi jop ko. Te ynda man em ka poh ka BJP. Ka san snem 184 klur. Direct ka scheme yong nga wat ka poh Delhi. Im ki nongkyrshan yong nga, ïoh kreh ïoh ki, ïoh khuh ki khon ki kti yong ki. Oh, ba hai ki, kata sa ko bela election ai. Te lada ong da ka poisa ngam tu poi jun jun le. Te mku mada dep jop, da jop di kiwi kiwi hadien. Ne ba ka ma la khon. Manda ïa kreh shitom ïa u jop ïa u, ka jingmyntoi ka ïong phi ne ba i em ïa ka Delhi. Sa 50 snem ïa ka BJP mi ïa ka BJP. Sa 50 snem dang synshar ka Delhi. Te mynta kini ki NPP, ki party ki UDP, ki HSPDP, ki PDF, ne ki party. Wan pynbieit ki duh ko nongkyndong. Kane ka surok nga wanrah, kane ka um nga wanrah, kane ka light nga wanrah, kane ka nga wanrah. Wan thok, wan thok ïa ki paidbah. Ki department concern ki wanrah ïa ki scheme. Ki wa wanrah, ki wa phah ïa ki proposal. Ne jan phah ïa ki shapoh Delhi. Ne phah Napoh Delhi, na ka sorkar BJP sa e sanction ka. To sngewthuh phi leh wa, ïa u synshar hapoh Delhi. Ka UDP, ka NPP, HSPDP, ne ka BJP. BJP. Iwei. Te sha phi ki nongkynnoh ngan kyrwa to, um ïa tip ba phi. To katni da rap shi ba social media. Kam ngi nga u rah ne surok, wa rah u na kata ïa ngo. To. Ne wa rah ka sorkar u Modi ne wa Delhi. Nga to, Peit shini. Nga san sien jop MDC ïa, 25 snem man MDC ïa. Wa kren hok. 5 snem man MDC ïa, napoh Shangpung. Kylliang kylliang Shangpung. Da bun u ïarap. Katwa, to ka bei ki khon ini. Nga ka bun por man kat ko ïa ïarap ba. Man MLA na le. Nju belai tli ki nong Shangpung. Yong yong ni kon. Ïa wan ni jon nong jigi, ïa wan hapoh Mynthukung, ïa wan hapoh Raliang, ïa wan na Shangpung Naik. Ni ka te ka kren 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 wan. Ïarap ba ïa. Em ka tang ni wa da thung kam sorkar le ka ri chro. Em ka na pyrthei da thung kam sorkar le ko ïa ïa. Ka shisien te, kumno ngi leit thung kam sorkar ïa ka constituency bym dei ka jong nga. Re u siang mai ha tang ha. Wa ïa nga thung. Bad u, kumno leit ïarap shapoh Shangpung, shapoh Raliang, shapoh Nongjngi, shapoh. Ha? Pamanik, shane, shane, ïa u thung ïa wan. Re ngam ju siaw pher wa ïa, ju lai thi ïarap. Te, ka pyrkhat ba te, lada ka poisa kam ni ka jam daw te. Ni ba kani ka Lada pule phi kine ki holy books, kine ki kot kyntang. Naduh ka Bible, ka Ramayan, ka Quran, ka Gita, ka Guru Granth Sahib, ka kot kyntang bapui. Ka jinghikai, wa ki bei ki pa ïong nga ïong phi, ma ong ki khon, ai u chynrang, ma da ïoh ïa ki pik. Man ïoh ki pik, te ka ma dai chana, dai chana, ma chana, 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 te phi leh ha ka thaw thap bud. Ïing jong ni tyrwa. 6000, 6000, 6000, 6000. Jam daw. Wat ka Election Commission of India. Ka Election Department leh. Sa, man illegal, sa kem. Te lada kane ka trend ka wa ju ïa ñiom ïa ka poisa. Namar kane ka poisa election nga da jia teng, teng. Em, iwi ar mi le. Em ko jia constituency nga u. U sa mara da khatra. Bun u to u ïa u ba wa ham lai biang slo. Kam te. Li dai 5000, shi bei shi khon, sumut. Ka kurim, kurim, ka khon ka thai, ka sura. 5000. Chim ki, li thap ki ka bud, jan miet ki thied doh stiang, thied doh blang, da ïa chet, bam, di, da ïa bam, ba. To ka sti thap, ñiaw, thap, thap bud. Ïa chong ki miet. Dap ar shi kwah, ïa phone ka wi ka number channel ïa chong wai lang. Naba, ba don kini wei sa. Ki leh pre pynher shu hom pha ambulance. Pha ambulance, rah sha Nazareth. Tip ba kine mat. Ki die ka bud 5000. Tynrus, te ki ïa la ïa shet bam shet die, ki bym ju shet masla masli, mynno mynno, si te bud, la smobi ka compound. Hadien ruh sngi pynleit ïa ki na hospital. Te poi ka bill 58,000. Te dai bud ki 2,000. Duh nong loss ki 56,000. Sai te ksiar ka ksa chim ram ni tai su bill pon na. To ka poisa pop. Te, ka kyntien Blai jong ka. Hawa bam hi, hawa kreh da kum sep la jong, bam hi ja blu. Da ka dai ïa ka long rynïeng la jong. 2,000, 3,000, 4,000. Bam sa ka doh blang, bam. Man ka u kjut TV ju rai ko ïa. Te ka te ong ite election ïa te. Manda dep an jied hok. Nga la khon u kreh hok. Kaba ïa nga san sien ha Laban. Wa nga kreh hok ka. Ki paidbah la jied hok ha Laban. San sien ha Laban ym ju ïohi MDC ki. Ïa uwei u bru ar sien sien. Uwei shisien, uwei shisien, uwei shisien. Ka la wan. Kato ka constituency ka stad bha. Ka haduh katne na kylleng kylleng ki nongkyndong ong ki, mo ong ki u lai shnong ong ki lai laban na kata constituency jong prestigious constituency ong ki wa em burom ko stad. Hynrei i leh create a record ka wa du Bah Sanbor Shullai wa jop san sien khlem rem. Man i leh MLA khlem rem jop. Ka wa katne than jop 20,000 sitro. I leh line ini pynsiaw thuh i paidbah. Katu poisa katu. To, 5,000. Katu shu bam. Lisi, susi. Bam, da waroh poi chapoh sop tang. Te pyrkhat bha pynsiaw thuh. Wa phi ïa kane ka 5,000 ko bam lisi susi da. Wa phi ïa kane ka service san snem nga u ma lokon ar ngut ka ba da ong ka tu meeting wan ïa. Nga ka constituency la jong. Nat kam kre. Supervisor. Ba bun ki scheme mem thaw di choro choro scheme mo. Ka thaw mi odi. Ka sor sor constituency sor ko wa. Kian ko jynjar ka thaw. Mto kum cha no no wa ko ka thaw. Te ki scheme ko to da ki scheme chimet naduh ki scheme ïong ki tu da. I no kurim ong ki wi. Wa da yam no kurim widow scheme. Ki old age pension, ki pension ki tymmen, ki bun ba ki scheme ïong ka BJP. U i ki nongrep, katni da enhance na ka 6,000, 8,000, ki bun ba wa to, ki bun ñiam ka wi tri jan scheme. Ïa kita ki scheme, pynjop ïa ma lokon, ka radiang ïoh ka arut ki MLA ta. Ïa ki scheme ïong Modi, ki scheme ïong ka BJP ko to chimet chimet, chiung chiung naduh ki nongrep, naduh ki nongkreh, ïa ki kam la jong ïoh pher pher ki entrepreneurs. Ki skill development programs, ki U Blei, ai thaw thaw. La ini 5,000 da la ïa ka. Jingkyrchan ko junom na junom ïoh ïoh ïa. Ro ïoh pan ïoh ïoh. Scheme ïoh pher ïoh ïa jingkyrchan. Ko man continuously ko man pare ko wa man ko wa jrong ko betai. Te hap pynshong nongrim ni bhai kate. Scheme. Te lada ha nga hitai u marki wan mu. Nga ha ïung man ka sngi 8-3 kilo. Duite. Ki paidbah wan bam ja ki ïung. Sarong ki u la shung ki. Pyrthai katni phah ki da ka message ba ngi kitbok reng ngi la leh kumta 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 kumta. Wat sui ki ïa MOU o. Utai ne katai lai pan poisa ne lai bam ja ki shim. Haduh katne em gai. Ne da la dep election, da dep election, da dep ïu. Te to sdang no ni ka ralliang constituency wa rymba ïong ki u pynchi. Pyrkhat ba kani ka poisa ïa dai vote ko jam daw. Jam daw. Ni daw nga kyrpad ïa ki bani bini ni ïa pynchi sa ko. Te lada bteng kani ko kum ïa election bra ko. Wa cha Garo Hills, cha Jaintia Hills, pisa. Saw sarong ma. I ko cha sor ko ban no ban. Kam te kumno Jaintia, oh pisa. Kumno ka Khliehriat, kumno ka Raliang, oh no, cha te pisa ba. Ïa phi ko pan ba ïa kane poisa itu. Mynta dep san snem man se, san snem man se thiah surok, se awri, se demand katu kani, katai demand. Are, kumno ai? Hap kumno ïa phi paidbah? Phi wa dai lade, te ham ju ïa ki de. Ha dong ni khmat phi ki millionaire. Ha kani ka election dura dep. Na ki 60 ngut MLA, ki wa jop da ka poisa wa da ka jingmaya to, du nga wa da wa MLA je. Waroh sa ki millionaire, ki businessman suda. Ïa wan na election, e poisa, da lep jop, leh business. Lada kwah u continue kani. Wa, kitu ki nongvote, ki kwah ka tu ka millionaire, dang 600. Ki dang e ka poisa, ba ïa choh ïa dang, dang ïa choh ïa dang ki paidbah. Shim ka poisa dih kiad, bam, dih chong chit, dem ka wa ïa chat, wa jop, tu nang kit, san snem man, jam daw. Nga kyrpad ïa phi ba kam ka dei ka chance un ïoh phi. Jop ka BJP, jop u ma Lakhon. Ïa khreh Subhas Pynbor, i kam ka BJP, kiwei kiwei ki MLA ïa khreh lang ban ïarap. Kam nga por hi ne por liang u ïarap phi, u lai ko Delhi u ïa. Ki wan wan problem phi rai ka po. Office u Modi, Amit Shah ji, ka sorkar to ka ïong i chim ka ïa ni ka pynjom. Ïoh u im san snem. Mynta u jied ka party ko at the end of the day ka mphare. Hap rah bul, rah bul tylli ki ha wan khrong ki cha i ko Delhi. Te da rah. Kam kani ka chance to u man ki wasta. Lai ka jop, jop u ma Lakhon. Nga than na po ka, i na po i office le pynwai ïa phi. Ïa u ma Lakhon u chong ïarap phi, nga leh man te ïa u wan sa jai sa jai. Te ki scheme u chna ïa u baroh chnong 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 jai phi jai ki scheme ki minister. Hapoh Delhi ki ïong i. Project ki waheh waheh dang ha ngam mem ka project. Nga duh ka MLA scheme. Nga duh ka MLA scheme le mi u prem ka. Chai ni u ïoh kre ki te. Ki major project. Waheh waheh. Na po ka tribal affairs, na minority affairs, ki scheme ki phaw phaw hajar crore. Mynta ka umbam uni na po ka ministry jong ka PHE na po Delhi ki phaw phaw crore sero. Mana football, ki committee ho, kat po kwah, haba wan ki project, kate ka poisa ka em kam. Te mynta ka hok wan ki project, ïoh kam ïoh jam phi. Ïoh poisa, ïoh poisa, ïoh kamai, ïoh poisa. Mynta ko li dai 2000 le. Te pyrchong nongrim ma. Wa bini 2000 wa ar sngi bam nga lai sop tingtang, san snem mani, ïa ïa. Ne kwah phi ka jingkyrchan man ka sngi, ïoh chi. Constituency ko wa, chim kabu ïa ka party. 184 klur ki scheme hapoh san snem. Hawa em ka BJP. Te kam te sa to upan, hawa wan ka scheme. Ki nongkyrchan, ki nongshong shnong, ïoh ko lang ki nong. Nga election, khut meeting. Dum khut la dawan, pra kre ki le, da dap tu po ki. Basong, was mor chu thiah da ni thiah la jong. Bleyu. Baroh ki u khaw pula ïoh te man ka po. Te maharam ki, wa, ïoh bla ai jak po jingim rung inai. Kam te se. Te kyrpad ïa phi wa, kam ki nongkit kam ki wah khmat jong ka party. Wa da pynlong wa la pan ni si. Lai phi sawtu. Lai phi sawtu. Khreh shitom. Khreh shitom phi, sdang ru sngi. Kan judong judong da. Ïoh phi ïa ka. Mon ba wa da jop phi, khreh shitom phi. Ïa poh pai ni sa ka yung ka sem ïoh phi. Ïa rukom. Ïa khreh. Mo. Te ïa ruh klam si te u klam mo. Te phi lai phi sawtu bai ba te te. Number one, ka party wa em ha ka sorkar. Number two, da tip phi ka ïa ki jingleh bha ïong u Modi ha ka lockdown ar snem. Ha kiwei ki ri, da bun ki ïap na ka than. Ha ka lockdown. Tang ki lak hajar ïap ha kiwei ki ri. Ne ha India mem wi le. U payu chynrang ne kan thaw ïong wa ïap. Ne ba wa em Modi. Free ration. Ïoh ei ka vaccine, ïoh ei ka injection, ïoh ei ka dawai. Haduh da ïoh, u Narendra Modi da ïoh. Da chah jip le ka wi na ki chairman ïong ka G20 hapoh pyrthai. Haduh katni le da ong ki, da record u one of the world topmost social and political leader is none other than Narendra Modi. Da rah wi ka burom ka i waroh pyrthai wa ki man paralok. Ki president, ki prime minister de, ïong ka ri waroh ko man paralok. U Narendra Modi. Ha ka por ka wa kini ki Muslim terrorist, ISIS kini lai kdoh kini ki bom lai bom ki ïa ki ïung mane hapoh Switzerland, ha u snem 2000. Te ka ïap ki wa lai jingïaseng di spah hajar hapoh ïung mane. Snam. U nyngkong ruh u poi u la ïarap ïa ki. U la shawlem ïa ki wa duh ïa ki mynsiem. To u Narendra Modi. I u da ka foreign aid sa poisa u reconstruct snam ïa ki ïung mane. Mem ki wi le u la. Lu hadien le bnai siteng bom biang ki ïa ka ïung mane hapoh Sri Lanka. Ïa itu la ka snam sa ïap baroh. U la jia sa. Narendra Modi u nyngkong u la sha u lem ïa ki baroh la chem u ki chok ni trai trai. Ïa me ka poisa reconstruct u chna me tu ïa mani. Ki Khristan leader kum lai rabi, to u Narendra Modi u BJP u lai ïarap. To kam te u ong kam. Kum tu to ïa rap ite ïa kre stam. Te lada jop u poisa te de nga ong ïa ki de jam da. Ka katni ïarap ïa kat u wan na kling kling ïa ka reng ka si. 25 snem ka MDC, 15 snem da man snem. 40 snem ka nong ikman. Kat wa wan wa ïeng ju pynlai tylli, ju pynlai ïeng. Ïa pyrkhat ba. Buh ïa ka burom ïa ka ïung ïong nga ne. Jok ma la kan mur burom ïong. Tang i mynsiem jong ka ïa nga wa ïa ka party ïong ïong wan ïa kre, wan ïa rap, ïa kre, ïa scheme mo pero pero, ïa rap mo pero pero. Ïa scheme mo chimet chimet, chiu chiu, ïa rep, ïa entrepreneur, ïa rap. Te ngai skhem u ma la khon u jop ïa u. Te ba wa kat kum ka report ka wa ïoh ïa poi Shillong. Chini stan Shangpung da em ka division. Te ma la khon klan mau. Te tu nong ba nong chini chini da klan mau. Man ka u ïoh da em ka. Sa man man mi ne ni su ïoh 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 u la ïa kre. Chiti ïa wa kre stam. Te ba ïoh jingjop ïa u, ïa jingjop ïa u ma la khon ka ïoh jingjop ïa ka ïoh pi. Jingkyrmen ïa phi mo. Ïa kre stop dong tu si mo. To. Mo.